Police Enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council na Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Inspector u Bah F Kharsyntiew, mynta ka sngi ka 22 tarik u Nailar 2024, ki la hiar ban khynra trading license ïa kiba bun ki dukan kiba don hapoh Khanapara, khamtam eh kito kiba don hapoh khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Bad ha kane ka jingleit khynra ka jong ki, ki la khang tala kiba bun ki dukan kiba ym don satia ïa ki trading license. Na ka liang ki enforcement, ym tang ba ki la khang tala ïa ki dukan kiba ym don trading license, hynrei ki la ai jingsneng tyngeh ïa kito ki dukan kiba jum lien ban khang syndet ïa ki dukan ki jong ki tang shu i ba wan ki enforcement. Lane kiba ïalehkai kiba leh ïa ka khnai bad ka miaw, ha ka por ba wan ka miaw ka khnai ka rieh, bad kine ki dukan ruh tang shu i ba wan ki enforcement ki khang bad ki phet rieh lade sha ki pat ki jaka da kaba khang noh ïa ki dukan. Hynrei mynta ka sngi ïa kine ki dukan kiba la khang da ki briew lane ki bar jylla kiba ym don satia ïa ki trading license, na ka liang ki police enforcement ki la khang tala syndon ïa kine ki jait dukan. Bad hadien ba la leh kumne la ïohi ba kine ki bar jylla ki la sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla. Namar ka jingshah khang tala ka dukan ka jong ki, bad kumta hi shaphang arphang ki la wan mih ban pan map noh na ki police enforcement jong ka District Council. Ha kaba na ka liang ki police jong ka enforcement ruh ki la ai ka jinghikai bad ka jingbatai ïa ki ba ki dei ban da don shuwa ka trading license ha shuwa kaba kin plie ïa ki dukan ki jong ki. Bad ki la kyntu ruh ïa ki ba kim dei satia ban tieng ban register bad ka jylla Meghalaya lane ban shim trading license napoh Meghalaya, namar ba kine ki jaka ba ki buh dukan jong ki, lada ki don hapoh khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam ba kim don ka jingknieh, hynrei ki jaka ba ki shna dukan pat ka dei hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. चलेगा, हम लोग प्रोसीजर से चलेगा। जैसा इसमें show cause notice देगा, टाइम देगा 10 दिन to show cause notice में, तब अप्लाई करो लाइसेंस, तब ऐसा। क्योंकि हम फिर गुस्सा हो गया, हुआ, कल भी हम आया, हम देखा तुम लोग पूरा का पूरा बंद किया, हम लोग को देख के इधर में हम लोग आया, आप लोग हम लोग को देख के बंद किया, इधर इधर सब बंद किया। देखो अभी भी इधर इधर सब बंद हो गया कि हम लोग मालूम हो, कि ये लोग मालूम हो गया, हम लोग आया, बंद किया। ऐसा नहीं करना है, समझा है, समझा कि नहीं? आप लोग भी अप्लाई करो लाइसेंस।